Bante lakam daka anya kino kijingshna yeng ne kino ki yeng basa ki bahe Khadc Hills Autonomous District Council lemba uba polling do ubade executive member ba chairman jong Khadc Hills Building Structure Regulatory Authority ula Pynbna ban Pyntreikam no Pura ya ka Meghalaya building bylaws arajar arpuai hadin bala thau ya Khadc Hills Building Structure Regulatory Authority habakran bakilap thai khubor mandagasngi ka arpupratari unai lor uba pol ulong ba kajing Pyntreikam ya ka ansh na yeng kadai hadian bakilami bon palat kijing tai bat kijing shna yeng ki bahe ki bahap apo kijing pet jong council ki bakenthop ya ki homestay ki hotel ki guest house bat ki wei kijing tai bat ulakentu ya ki pet ba ki batai ya kino kijing tai bakin bot perking ya ki kendon jong karukam shna yeng jong ka authority khnang manlat na kano kijing ja basongsi ulai tho balimba kijing ajing menjur jong ka authority layo banyarap hadu saus patam ki yeng ki kam ya karam shna yeng kat kum ki kendon ulong ba ki breu ki basna ya ki yeng trap ni ki yeng tap siliang Kindan kam man panjing bet hene kindan kam man panjing bet tang na ki borsnong meeting gaba long mentarasi kalau bangin expedite penyat mat ikam dak ba ngin la ban apply ya ki kendon relevant sections jong Meghalaya building bylaws 2021 de haswa jong kene ki bril ki jongi kiba apply ki housing loan application la sau spa tam mila yo ban recommend money na ban the department of building bylaws but based aloga city jongi nang ni itu ki non apply loan kira ya ke city dan district council na ban department village ke bank kalau letter of assurance baka bank kan menjur ban sanction ke loan jongki dia hadap mentakasi saus pak tam di bakum kita ki yeng ke bemut lada kidong sangut yeng bemut al hajar ngut ibrik la yo benefit limbra ini ki letter of assurance orang dengan department of building bylaws de ki fee structure ki jongi ki khamduna banya ibala prescribe daga muda but ki danru ki jat jingtai ki ba mendapkan ya ka building permission kum ki trap hatch mata dapat ki bagi ki dan kami ya ka building permission tambah kim seal ya ka building fee kum ki jaka mani belai de nalor jong kene kejing kentu kejonga ya limba jompi kalau ba ipat ba akin yubut perking ya kini bylaws jong authority namar haki bubun ikat ilaja ki jinja ki ba wanro wat ya ka jinyap jong brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta joki lemno la ki buildings ki ba khangno ya right away joki baipat ka ID no shubu sa mapi nakhmat pilatur pi teng jongga surok ani ka part sa ID joki ba kimyo access jo ki fee structure ki jongi ki khamduna banya ki bala prescribe daga muda but ki danru ki jat jingtai ki ba mendapkan ya ka building permission kum ki trap hatch mata dapat ki bagi dan kami ka building permission tambah kim seal ya ka building fee kum ki jaka mani belai de nalor jong kene kejing kentu kejonga ya liba jompi kalau ba ipat ba akin yubut perking ya kini bylaws jong authority namar haki bubun ikat ilaja ki jinja ki ba wanro wat ya ka jinyap jong brio ki buildings ki ba collapse ki buildings ki ba shibenta joki lemno la ki buildings ki ba khangno ya right away joki baipat ka ID no shubu sa mapi nakhmat pilatur pi teng jongga surok ani ka part sa ID joki ba kimyo access jo bubun kisnong ba la ka jajing pro yeng
ki fire service kimla ban poi shik tu jaka namar ke jingsna ki kalong pathar klem kanu ke building code ka ba ngakwa ban franchise ru hangi kalong yo kran ke confusion ba ke kata ka bylaw jong ka muda but ke balik muda jong ka bylaw jong ka district council ya baru ki building bylaws hari India lagai ki dakawai take reference book of reference but kita kari ke Indian building code kemudian kanu authority kabala ban deviate ban penjam company lane kenrea lenti na ke Indian building code but dai na kata kada ban shnai kan ga bylaws 2021 nila make sure hantu haka section 2 ba laong ya jail ki autonomous district councils kum ki way naki authorities but implement yakiniga bylaws. No fees for building permission is required for plot area less than 50 square meters if falling in the low income group categories. Kemudian ki beliau ki badan ya ka certificate bagi LIG lene EWS lada plot joki kaduna ya ka 100 square meter kemudian fees naki te agi bobo ki benda ki touch hats ki yang trap itu minum dan higi ka fee version kebangi ya kan menta kolong ba kene ka hafsat growth jom kisar kejuni kembali orang kisar ni tak selong kapsar ki jaka tourist hotspots lu kelak-kelalong kisar di kajingnya shna minta kalong pathar kelak state pelat but member regulate iki di dakajingwan jong ni authority ban implement gini ki bylaws ginwan ra discipline but the rule of law hak beide bat kisnai sasa gidan architect gidan ki beliau kiban role joki kalong advisory beide ba ar kharjarin legal advisor nangta technical advisor di lawan cakmat ban terwai ke service joki inilah judan beros kata berkemudah wedi ba ben lindo par Paul's im the technical staff kan kentup iki inspector nanto pedengin don sa ki clerical staff typist LDA computer operator but beyond kata ada structure job ini